Na pedang ki babun ba ki yo kasi hari kasi jantia. Ki balada ki dei ki badan ha ki thain ki ba kham kendong bun hi ki dei ki ba penlong sisin sitayo. Kata da ki ba pen kius ngi na ka wei ka tayo sha ka wei pat. Bat don pat ki yo ki badan ha ki shnong ki bala kham long sor ki yo ki la long man lak sngi. Na pedang ki ne ki yo don ki ba he bat ki ba ne ka jingye die thet hadu ka por janmet. Bat don pat ki yo ki ba red bat ka jingye die thet ka kutno dang kham kloi. Ki ne ki yo hari kasi jantia ki dei hi ki yo jong is im kasi jongi. Ki bakat to kaneng laban kedo ba ki de ki yo jong usim ka hima melem ki yo jong usim ka hima khairem ki yo jong usim ka hima nongklau bat kumta ter bat ka office jong ki te gisim ki don lagi breu ban pet ya ka bit ka biang jong ki yo bat kum juru ka jinglum ya gi khajana lane ka musur bat ban penpoi sak office jong usim kani ka video ka bangyawan ra manta ka de halor ka wei ka yo ka bala rim bha ka badan hari boy district kani ka de ka yo pthar khama kabagi pajba anak ni kathan nalor ka jingdon jonggi wei ki yo sakni kathan henry namar ba ka de ka yo ko bla rim ki dang shanya bej hakni ka yo na ka banta ka jingthit jingpet ki jingsiu jingtada bat ki wei kani ka yo jong sim ka hima nong khlau bat hadu gini gisngi ki menteri jong sim ki berei pej yakni ka yo ki juan pej wan jongo ya ka longgaman jong ka yo bat laban kdo bana ka wei kisnem sha ka wei pat lanang yo i ka jingnang he jong ka yo kat banang mi gisngi bat la ruban kedo bahabadan ke jingkiu ke jingbun briu hayo kata kathan kala nang roy bat kani la banong bagde ke jingkiu jo kathan habang yo ya kalat banikran bat ki katto ke nengut ki nong shong yo hagne ka yo pthar khama hariboy district ki bala shong yo la da ki bun snem don ki ba shong yo hadu shi paus nem don ki ba shong yo menta la ar paus nem bat don ru ki bala im hagne ka yo nadu ba ki sedang nang ban kamai ke ji hadu karta jong jinglong rong ba bat long temen hang ne hayo ha ka bagi lapan pau bakat badang mi kisngi ka yo kala nang he bat nang bun breu henry kam don pat ka jing penbit penbiang na ka liang ki bor pnia je kena ka yo kata na ka office jong sim ga himanong klau ka bakan thup kum ki fot pan ki jaka le chabar pajba ka bat kalaj bat kene kala penjenjar bahaya ki nong shong yo bat kala don ru ka jingut jingnam syau nong lum musur ban penbiang ya kini ki jing don kam namar ka musur kam juduna bat kalong tikana bej haman lagi sngi balong yo kumba kalong kam don ka hagne ka yo ki nong shong dukan ja bat dukan sya ki ha banthit ya ka ka ba shong dor hadu shehjar bat shehjar sanspa tengka ki footpat ki bala sena hagisnem ki bala lekno kim don shu bat ha kini ki banai liur ki pajba nong wan yo ki syam jenjar bah nanta ka pankhana pajba hadu menta don henry ki nong shong yo ki ha ban penun kam da ka pankhana pajba jong snong pthar khama ka badon hajan jong ne ka yo kaba kham sosi kabala abani i hagne ka yo kade ka jing bom don ya ka jaka bret nyut ka babiang namar ki nyut ki ba mi na ka yo watla ka de ka yo ka ba penlong sisin site yo ru ki ba bun ba ki nyut ki mi na ka yo bat la shulum ki hagawi ka jaka klem da don kor kom penlang ka babiang bat kene ka mi ka jing sapret ki nyut keleng bat ki tuch ki wa ki ba ki pajba ki panot kam ha ka thung ka tab bat ka sum ka saj mental akan muslim aku samsnem malah di syang ni apa yo berhikmat tiga hakit nayin hak berusia kali haduk sanpa nang kena usong hang tiga jeriok jangan tak badi syapan kenong dia dan lor kata seperti segini giben besar bu sale rusman punar ani kejing jinjar lapalat negeri tetap aduk mentang saya om si ong apor belong sebar ban jim belong keren si keren ban jim adu bayam mai berban jim hang pelukan nang ta habawan usim hang neru ngalak dep ong ya usim baka majin jar ham don gene gaya ni le terus ya pe de hadu mental akan muslim pada arpus nem usim pe adu mental ani gejing jar balak balak mas kayu petak mat nego mendai mentai ka balong yo ni mereka undan kaput pat undan kai ka indon gejing jar kabai musul ke bakrong telak menang penhek ke dong kapan kena kau wei kalai lu kan di lepas tu binadot tiga negara yo
Tigalinti, tiba, oi ko ke dina. Kami tahi. Delak nang senem pelawan sengyo sene. Kat lai senem ada. Nak liang kayu, nak langi ki nong di dindi ki dan kam de kita. Namar kita ru jenjar bani wana jengai. Dina pankana ki ni dan kam. Tigalinti koi. Nakam biang aktif pala. Kalong bun ha nam ta ga jengkut je suba yang ta ga jengka perting kali ro kalong berjenjar ha ni sa blok adu genta ga we ga panchana ro mbiang ta ki putpat ayo ro kam long ka bah ga mbiang ka dit mbiang kita gi jing ya gi bangi ya kentu mangi kinong song yo habangi sini ngi malin nadu bukan cuaban do cuaban pagayo nadu si babu te ban kam hakmat ega de ka bar ta ga de pankhana bat ladalong ga bala war ka jisai rong idon kam hakane kayo namar bak ne kayo jungi ka la cuaban pagayo siyo kala ya arsni te nang tapat sagalan tiru kalong kepat long kebabiangan ne kayo idon kam ya kata kalenti footpath baki on basiang na kasimen ba nang ba kandon kano ji santut abawan ki briu ba penon kam hane gayo mata ka jeng kam aku bunyi i junga hane gayo andai ka basusi kalong ba hagani giti ba mentang ka kajana kayat ba tik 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 andai ka jeng kam junga yo kam don kalau kata ka we ka wakta habadon ka jingmi endrai ka de ban biang ru kum ki pankana ka ka bah madu bau paj ba nang sungyo don kam ya ka bat de tak nang sungyo wat ki nang wan yo ru ki don kam palat ya kata ka bau don ka ta ka jinja te habedai ba gani gayo ka kum jing pej nga kum unong lum musur ya gani gayo bal ngala yo bor na ka fes chung suim hakip singam ki baman suar ngala sayut ngala pentip ya usim baladon kam ya kata ka ya kata pankana andre hadu ini si tempat don andre babun pajba balang yang akum holdar jong ga yo bun ba kinong wan ut habe de jong kam jong ko lan ka pankana bat hane kata yo dia perlu haba unong ya kata ka pankana simpli ya kata ka pankana te babun hi pajba haba kidon kam ban lek cepan kana kim yok kana de kumta kilawon ut kilawon ong yang aku moldar balik pikang ya ketika pancana habede berkata benta pada ngam don jing tip habede berkata pancana namar rom de he ke pancana jong suim kat kum ke jing ya thu jong tu nong ap kadai ke pancana jong ke chnong patakma ya habede berkata benta pada ngam lai banyak karena kata ni no syang yo ba chai wan chang yo man ka por sisen chitiyo wan chang yo tigiri footpath ro marbiang gi dari ka pankana ro teng haple ishabar tega nigi din khoi din subar marega hagani ga yo langka ga woi ga bakongsan ga ro marbiang hani hadukat ino chem jenjar chem lanot i habawan chang yo i de lain ni sakmat la dalong ga bala songka bandiang lem gini ki footpath nang ki pankana ka ka pakongsan kam hagen gayo Kong pidena te pelawat songyo la slem ba sene la arpos nem teng de yo bai kali teng de bai kali romrio isu di kordit punang patai se ga pankana lele ga lele mar yo yo ma Para kani ka boy kalong makan di kani tu berat kani coba Japan kayu kompiang ke kayu pun kui ya kani kayu kalong si jing sernat kayu kalong la palan te ikwa ban kam kui kayu kalong ban yang pen kare no kala sawi ki jaka kui ki chnong kui kam paji ki jaka ban jo ban thang ban padat ban le kar komade te pi long kum uwe ngayo long tang nong pun kuyau kan kuyau jangan kau pro aja kam kawan kau pro upat teudon kau kondon karpat segi kum kaneka
kini ginong cina kaya kita benar kapat kan. Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentaki awareness program jompi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru ar nyau lai